balengi ki kathaling ele phla pop so long do ma bon sin ki bru ki kran bhai kan ne ka topic te hangne nga kwa ban pensai kan ne ka mat e kan ne ka pon khnang ba phinduk ban sew tho an re nga kwa bawan ra tang i we i pon i barit bha khnang ba phin la ban sew tho ka e ka jingmut ba ka balang kathali ka le phla pop so long do an re nga so ong e phi kum ne bon sin ngi ki khun samla bat ki khun rang ke kan the jong i me i pa bat manga ma phi ru ki bakren man ta hoi nga le ka pop ko bom dei ban le hoi nga le ka pop nga le ka sang halanti hasengke nga le bom dei o paramarjan jonga oi hangno nga kloi ban phlai kan ne ka pop ko jonga nga kloi ban phlai ka pop ke jonga ha imei ne hei pa jonga bat imei pai ong nga khon balei phile komta namne sakhmat khon wan le soi ke ta ke pop toi ka baladep taladep ya ka ba sawan pat to se bha ko khon wan le soi ke ne ke pop ke ba phi la jule pa man chwa te ke ne ke ba phi la dep le to klet no e ki bat ke ba ublei un samap e phi ublei un samap e ke pop ke jong phi ka kimi ka ong komta em yangi ki khon ka ai man sem yangi ki khon ka ong khon wan le pop shu wala pop shu ya kan ne ka bala dep tala dep hanre ublei un samap e ki pop ke jong phi ka ba phi la le te ulong do pat omla se ban map e kata ka pop ko chongi ka bangi le phla ha u ulong do ngan ong e phi umde obama pop yangi ki para bangi kristan kathalik umde uta obama pop yangi hanre ude tang uksang ude tang unong raktin ude tang unong pinyasuk yangi ki riungai kathalik sha ublei ula thung ublei ula bu ulong do ublei ula ai ha ulong do kabor bat udon ka jinge dei bat ublei ma ngasu anok sai phi kumta une uphadar ne ulong do reuniam jongi ki catholic ude tang unong raktin ude tang unong pinyasuk yangi sha ublei ngasu anok sai phi kwa em ka SLC ban suk bat ka sarkar india bat ka sarkar meghalaya temano ba raktin ye ka SLC ka don em uksang jongka ka don em uta unong raktin jongka ba un raktin sa ka sarkar bat ka NLC ka kwa ban suk bat ka sarkar india ka sarkar meghalaya andre ka SLC kamla ban pan map direct sa u modi kamla ban pan map direct sa u kunrat kamla ban pan map sa direct sa ka sarkar meghalaya mo andre ka don kam pe ya uksang jongka ka don kam pe ya unong wan raktin jongka ba kinra ka ktin sa kunrat sangma bacha o prime minister jong ka meghalaya khna ba ka SLC ka la ban kiu shakan ne ka rilum jongi shaka sor shalong jongi shaka secretariat ban yakren ne suk bat ka sarkar meghalaya khlem uksang bat ka SLC ngai phi kamla ban kiu sha u kunrat sangma kamla ban le direct sha kunrat sangma tengi bat ki briu hakaju karukom ngi ki balang kathalik ngimla ban pan map sha ublei direct namar ublei ulabu iki apostol terter bat ulabu iki longdo terter bat kini ki longdo kini ki apostol ki chong ublei ki ba ulabu hakapor ka bamshwa hado manta kile ayu kitrekam na ka ka banta namar kini ki de ki sang jong ka kabalang kede ki sang ki chong ublei ula ban ngi ki riungai ki balle pop kano ka pop ngila ban phla ha ka pop ka chongi ha imei ipa nei ha I fadar ya ka pop ko bang ngimla su ban phla ha imei ipa chongi bat ngimla su ban phla ha uta obriu bangile bomdei ne ha kata ka briu ko bangile ba ngile bomdei te ngila ban phla ki pop ka chongi sha ulong do khnang ba ulong do pat uduwai uphirat upan kata kabor na ublei ba unla ban map ki pop ki chongi oi ngar ngam khobor re phi ba dei ulong do ki catholic ubala ban map pop ude tang unong wan raktin ude tang unong pinyas lok bat ublei ude tang unong yasai hakmat jong ublei kumbalong kine ki pilidar mo une uplidar pat uba yasai pop jongi de unong ya sai pop jongi unong ya sai ikita ki ang ki bo ngilale andre ufadaru ulong kumta ude tang unong raktin ude unong tang ban ya sai iki pop ki jongi ha oblei ude tang uksang ban ai kata ka statement sha oblei ha namar klem ulong do klem kita ki kinong ai ya kata ka jinga sai ka jongi sha oblei ngimla ban pan map direct sha oblei ngasu ong no epi pe une ulasarus bat uripspa
Ulas terus bat urus pa ngan ong phi hakapor ba une urus pa kapor ba odong don sakan de kaperthei ule pahu ule sahai kat ba ukwa uyo ban bam kat ba ulas terus pat umyo ai usu im kordit usu im sat sat hakan de kaperthei usu bam tang ka baham na kami jong uta urus pa bateng teng gik seuru ki wan ban jelia ya kata ka jing prom jong kambet ke jong ulas terus bat une urus pa ru ubam udai ya kado odai ya kando ka ja bat ka baham na kami ke jong une ulas terus ubam ya kata na ikada bat une urus pa ngan ong phi na phimut ba une urus pa oklempan mam na ublei bat oklempan mam na ublei ule bomdei ya ulas terus upan map be sha ublei ngan ong phi kum ubriu hakan de ka perthero hane hari khasi jongero haba une urus pa ule bomde yano bat ule phala haba uthia pang haba upang bat upoi hapo hospital bat upan map uduwa na oblei bat uduwa na oblei namar balei ule bomde yano uang ko blei map yang ngalale bomde ngalale pop persa yame bat ngalale kata ka pop ko jonga mat ngalale benye ki para marjan ke jonga obri upan map be na oblei tang ba balei oblei shem map ye ki pop ke jongo balei oblei shem accept ye kita ki pop ke jong uta obri une urus pa mo namar shem lapan map na uta obri uba u lale bomde namar ulapan map direct sa oblei ulabu te ki apostol ulabu te kita ki nong ithulupa ulabu yo Moses ulabu yo Abraham namar ngi ki brio borok hoy ngide pan map no Abraham ngide pan map no Moses ngide pan map na ki apostol ke jong oblei ngide pan map na ki fadar ki pamenta ka menta ka kenti ngiladon ni ki longdo ngiladon ni ki pastor suongno ngiladon kino ki ba lak chimti ya ka kenti ya ka hukum ka jong blei ngide pan map na ki ngimla pan map direct sa oblei ngasuang kumbang ainuk sai phemne ka SNLC kala se ban le ki direct sa ukun rat ban le penyesuk yo kale ban pan map na kale ban le kren suk bat em kamla ka hab ai kata ka statement ka jong ka pateng la pateng bat ka hab don yo ta uksang jong ka unong ya sai jong ka bat unong ra aktin jong ka ban suk bat ka sarkar India bat ka sarkar Meghalaya bat ka hima ka jong ublei ka ju ublei ulabu te ki ne ki briu ki jong naduk ki apostol naduk kita ki noi tholopa haduk kita ki longdo ka jong hak ka menta ka kenti bat hakapor ka jong Moses ki bru ki balepop hakapor ka jong Moses lada kimpan mam no Moses ki la pan map no tu ubru baki le bomdei tahangi ka kenti menta lada ngim la so ban pan map no une ubru na ka ne ka bru ka bangi ngile bomdei ngila ta ban pan map no no gila ban penyesuk ngila ban le phlai ki pop ka jong how long do namar ngan ong ye phi ublei ru umla te ban map ki pop ki jongi direct sa ngi hable ya sukswa bat unde ubriu ne ngi hable pan map na kan de ka briu ka bangi ngile bomdei ne lada ngim la so ban pan map na kan de ka briu yo la se ngim kindu so bat ka ne ngim kindu so bat tenre ngile em ban pan map na ulong do kini ki beriu pan na kanne ka balang protestan pat kisiau hok yala de bakilai pan map direct sa oblei ngan ong phi oblei umla ban accept ya kata ka pop ko jongki namar baki klem pan map na onne obriu bakilale bomdei na kanne ka beriu bakile bomdei kilai pan map direct sa oblei umla ban accept ya kanne ka pop ko jongki oblei uda ong ki anda kila po sa beneng khile pan map swa ya uta obriu ba phi le bomdei hakaparthe namar phim sem la ya suk swa bat uta obriu ba phi le bomdei phila po sa kanne ka hima beneng na saka dujok anre lada oblei u isne kenya kataru lada oblei sem la isne su ya phite phila la ban song saka dujok be direct kum ba song ne uruspa bat ula seros lada oblei ula ban isne ya phi sachisin oblei usapha e phi khele un phai biang saka parthe khnang ba phin la ban ye suk bat uta obriu ba phile bomdei khnang ba phin lyo ban po saka hima beneng ke songa da phila ban ye suk bat uta obriu ba phile bomdei ha ka parthe te phila ban pan map sa oblei ru oblei ulala ban accept ya kata ka jingle bomdei ke jong phi lada phim sem la pan map na unne obriu na kanne ka briu ba phile bomdei wat pan map sa oblei direct na bar oblei ulabu te ki apostol ke jong ulabu ye kinne ki
kilong do jong u labu ki pastor jong u labu kine ki kimi ki kpa ge jong phi ba phila ban ne sol ba phila ban discuss ki kine ki pop ge jong phi khnang ba kine ki riu ngei na ka balang ge jong phi na kine ki riu kan hon ki jong phi na ki fadar na ki pastor ki jong phi kin do wa ye phi bar ki pan ma na ublei na ka banta ka pop ge jong phi namar ublei ula a ye kine ki briu ki jong u namar ublei u khlem wan sakane ka parthei tang marwei ba un ong ba phin la ban ma phila ban ruwai hanga direct ngala ban map ki pop chong phila da kumta uble balai ubu yakine ki apostol bat ubu yaki fadar ubu yakine ki senran ubu yakine ki noi thulupa ndre udon ka bor bat kine ki nong thulupa ki aya ka statement ka jong phi ya ka pop ka jong phi chaw blai nang ba uble ula ban map epe tangane khoblai da phi seo to nat seo bhalai share subscribe khoblai shibon